Kumlay PWPW, kemudian subhai P sekenek amen faithful and true channel, but sekeneka apologetic pateng, but ngai kumlay ya ki nong page ki nong sngap ki nong sam ya ki niki video na kenek channel, but ngai nga kermen babun ki yo jingmontoi jinghikai but jing tip, but kenek de jing tumuru na kebantaban penmi ya keneka channel. Pat kam tame ban penmi ya kijing sisa jong kijing hikai Kristan kata kada jing tu jong kene ke channel amen faithful and true mut u amen u balong u bayaine pat u sisa u badehi u Jisu ti hakane ka video hakane ka singi ngepej chapang u Jisu hi namar ba kidon ki ba ngautu hikai pat ya lambakala ya ki wepat ki Kristan tak jing hikai babakala ka jongki par jing sutu babakala pat kidon hangni omdei ba kideki Protestan barok ki ba hikai kumne kidon ki kenhun Kristan ki ba hikai bakala kumne chaphang u Jisu ka ong kumne kata ka jing hikai ba u Jisu u hab ban he ban san ha ka jing tip ba ulong ublei ti ki ong shu kine hakane kerukom ba ha ka jing long breu jong u ka jing tip bat ka jing la ban pule bat ban yo jing hikai ka jong u kala don u put kalong limited namar ulong u breu u bakum mangi bara kene ke baki ong ti ngin ya penbet ya kene pat ngin jubab ha kene ke rukom ka jing bakla hang ne kami na ka jing bom sing thu ba u Jisu u don pura arteli ki jing long ka jing long blei bat ka jing long breu ha ka jing long blei jong u ulong ubatip lut ya ki baro hapareng ki ong omniscient henry hakajing long breu jong u hab ban pule ban nang pat ban san kum ki wei pat ki breu u Jisu habaro ki por udon ya kajing long ke badai ke jong blei bat habaro ki poru ya kajing long ki badai ki jong breu day uba long siteng blei bat siteng breu lane long ru uba don kajing ya khlek lang kajing long blei bat kajing long breu hau lane apareng yong kajing long hybrid kum kene ka judging hikai kade kajing hikai bakala ya kepala tip kum ka monophysitism henry ulong ublei bat ubreu hakajuk kapor. Henry kini ki arteli ki jinglong. Kidang yai ne la kajong. Ulong ublei bat ubreu hakajuk kapor. Henry kini ki arteli ki jinglong ki yai ne kemut ulong blei pura breu ru pura. Kini ki bat jing batai. Lene ya kajing batai ki ba lakwat akapareng theological definition ki long ki bakong san bha kum kini ki jing patai namar u Jisu ulang sisa u blei u balong u person ba ar jong ki jing long blei len u jing long ba ar jong ki jing long blei ka ba ar bat ha ka jing wan long breu incarnation ula sim ya ka met breu ti kum ta kini ki ar ya kini ki ar ki jing patai deban sumar pura ya kini ki balong ki jing sisa ban pen klain tang ya kawei pat penduna ya kawei pat kawei ka jing hikai bakala kepala khot Nestorianism kane ka jing hikai ki pen klain palat ya ka jing long breu jong Chris da ka penduna ya ka jing long blei jong u ti kene ki Nestorian ki ong pat ki hikai hakane ka dur pat kane ka de jing hikai bakala ki kam pen bun ya ka jing long breu jong Jisu ban ya ka jing long blei ka jing tip lut ya ki baro lane omniscient sakapareng kamdei ka jing long jong ka jing long breu jong Jisu henry ka dei ka jong ka jing long blei jong u ka jing long breu jong u kamut ba ula banang nang ya chaprang ha ka jing nang jing start kumbanang kumbale ki breu baro henry ha ka ju kapor ha ka jing long blei jong u utip lut ya ki baro kini ki arteli ki jing long ki ya so ha uwei u person
jong u Jesu Christ bun ki wei pat ki khot ha ke jing tho ba khu ki pen i ba u Jesu ha ke jing long blei jong u don ya ke jing tip lut ya ki e baro kun thubru ya ke jing tip ba u long u blei siam la san hadu ba undon ya kata ka jing tip dinge pe ya kita ki khot Bible ni kong na ka gospel ko mi Yohanes kalong ke ba khandriu khot arpu pra hadu laipo la tho hakane ka kerkom hangni ngalawan na ukpa bat ngalawan syaka pertei ngalawan na ukpa bat ngalawan syaka pertei mentapat nga ikno ia ka pertei banit pai sa ukpa te ki senran jungu kila ong hau ko kenrat menta me kren sai kedar klam parsi ai ngitip menta ba metip ya ki e baro mem don kam ba endon ba keli jing keli syu ya me kane ka penget yangi ba melawan na ublei pe hang ne ki ong kini ki senran ngitip ba menta metip ya ki e baro de hadin ba Jesu la kren pensai ya u ba uwan na ukpa ba uwan sya ka pertei bat menta kini ki senran ki jong Jesu ki langet ba ulawan si sya na ublei tasakane Yohanes khat pra sao u Jesu u balatip nadong syadong ya kata ka ban sajia hau bai utip ya ka ban sajia ulatur syakhamat bat ulakeli yano piawat hang ni arteli sepang Jesu ulatip nadong syadong ka baar ulatip ya ka ban sajia nomor utip nadong syadong utip ya ka ban sajia laban Pedro nakam apostol khat san dukhat khat pra nang ta Yohanes khat pra dukhat lai phunriu pat lai phunyo u Jesu u jubab kahima jonga kamdei nakane ka perthei banda kahima jonga kadei nakane ka perthei kinong but jonga kinjin dalai yeng yale bangan omsha it hakiju kahima jonga kamdei nangne kamdei hangne kumta upilatus ulakili yau te melong usim u Jesu la jubab hooi ka ba phiong kadei ngalong usim nagapantakane lakhayanga nagapantakane ngalawan se ka perthei ban yeng saki ya ka jing sisa jar uba et ya ka jing sisa usha skor ya ki ktien jonga te ngi i hangne ke bantaba ladap underline kahima jonga kamdei nakane ka perthei te lada kamdei na ka perthei kadei na beneng but kane gede ka we nangta hipet ya Yohanes arpuwe khatnyo kane gede kapor hadin ke jimi pat jong Jesu ke jing kren u Jesu bat u Simon Petrus ha ka balai sin u Jesu laong ko Simon kun u Yohanes pida e mo se yanga u Petrus ula singosi bo Jesu ula keli ya u hadu laiwat pida e mo se yanga bat ula ong hau ko kenrat metip lut nadong sedong metip bangada e sisa ya me u Jesu ula ong hau to besar ya kilang burot jenga kelawan Pedro siti benekong Yohanes apostol long kebalai dekat arpel hangni u Petrus ro hangni u pla ba u Jesu utip lut nadong syadong Jesu utip lut nadong syadong disakawe ka siti kajong Paulus apostol syaki kolosel nong kebaar kot lai kot arbat lai ngakwa bakin klain hakit onot jongki batkin ya teli lang hakajing e kenang bakin ruspa dakajing sngotu ke bapura bha ya kajing maya jong blei kata ukris ha uba laburi baro kaspa jong kajing start bat kajing tip hangne ya baro kajing start bat kajing tip laburi ha ukris bat ukris udai kajing maya jong ublei kene kede kajing sisa ke bangi deiban tip bat ngi sngotu nangta kidon sakiwei pat ki jingtho te kiwei pat ki jingtho ru ki pen i ba u Jesu udon ya ka jingtip ka ba palat ya ka bor breu wat la kim dehi ki saki ba utip lut ya ki ek e baro henre ki pen sisa ba u kham palat
ban ya obreu sudah. Di ki wipat ki jing tho ki dei Matius kendai dekat sau kalong khat ar dekat ar pusan. Na gospel kat kumu Markus kalong ar dekat pra. Lukas Andrew kendai nang ta ka lenong ke ar pu ar ka dekat ke ba sipo dekat lai nang ta gospel kum Yohanes kalong ke Andrew dekat Andrew pusau kalong khat lai dekat iwei bat sipo hadu khatwei. Lajar kata kidang don kini ki riu ya le persya ya ka niam Kristan bat ka balang Kristan ke jihikai jongka ya ki bangi khat ki Protestan dang la ban kilis isu Henry ki don ki dekat ka Bible ki ba peni ba ka jing tip jong Jisu kampura kum kanuksa ha gospel ku Matius kalong ka ba arpusau dekat lai pun riu la tho om don batip ya kasngi ne kapor lemne ki angel habneng lemne ukun utip tang ukpa te hato kane kapan sisa bau Jisu tip lut ya ki ek boro hato kamne kampen sisa ki ong dingin jubab kuno ya kane haba ukun ulawan long briu ulamon skobha ban pendunai lade hakajing long briu jong u henry om hakajing long blei jong u ngom yang haba ukun ulawan long briu ulamon skobha ban pendunai lade hakajing long briu jong u henry om hakajing long blei jong u laban Pedro ya kene ha kai city jong Paulus apostol sekinong Filipi kalong kabar kon rio hadu pra la uladon kajing long blei shem da angnut than ban pen i ba uyarengkat ba u blei pen ban ula pen sudai lade da ka ba sim ya kajing long brau balakha hakadur briu ula pau kumu briu bat kumta ula penrit ilade da ka ba ko ngo hadu kajing yap halor kading penakeng kumta ka gospel ku Matius ke bangi ong mentan kalong arpusau dekat lai pun riu ka peni ba u Jisu ukren na ka penta kajing long briu jong ba don jing tip hakaba tip lut yaki ai barok ukren kum ukun ubala wan long briu ubala ino yaki kato kane ki hok blei hakaba yadei bat ka jinglong briu jong Henry syam ladu setia yaki haka jinglong blei jong nalor kata bon ba ki weipat ki khot Bible ki pini ba u Jisu haka jinglong blei jong utip pura ya kalawei lene ya ke ban sawan ke ban sajia ngina pe ya ki neki khot Bible ki ba yadei bat kane menta na gospel ku Matius kalong ke arpau dekat kat prap kat kendai menta ngidang kiu sha Jerusalem wong Jisu hangne hangta ya ukun ubreu en sa IT hakirang ba leng do bat kisat ain kin sa penrem ya u ban yam kin sa IT ya u sha ki gentil ki ban kheben ya u kin sempat ya u bat kin sa nar phna ya u henre hakasngi ke balai sami pat kini kidi jinga thu jung Jisu jing keren jung Jisu aki apostol karpa kinang lej sha Jerusalem tulai tu ki ban sajian rapoi ha kata ka jaka bat anda kila le ben kelas 4 kelas sanar pnai ndau la yap hakasing balai sami pat ulai tu lupa ya kine ki ban sawan kum ubreu unom la ban don kum kata ka jing tip re namar udon ru ya ka jing long blei kum ta udon ya ka ne ka jing tip sakawai pat ka dekat ngak ban pedu hang ne Matius khandriu arpuwei Lukas khatpra laipuwei hadu laipulai sakene ka wei ka dekat Yohanes ndriu ndrupusau lakataru don napi ki bom nget ujisu loong ti ujisu hang ne ulatip Yohanes hang ne ulatho ya kene ujisu ulatip nadu ba sedang kino ki ban omnget pat mano uban set kala yau ti Pedro ikibun ki wepat ki khot Bible ngapin i hang ne ka screen ka bantai jong pi pe hang ne Matius khat ar saupo kini ki khot ki ba yadei bat ki jing tip lupa jong Jisu ya ki bro khot ji ban sawan
ti kini ki khot hang ni ngan chu ai hang ni ti sapej hang ni ti Matthews khat ar sau pho nang ta kalong khat nyau khat khandai khat wei hadu khat ar phulai ar phulai nang ta kalong ar phuwei khat lai khandai kalong ka ba ar phu sau du khat ar kalong ar phun riu du khat ar phuwei lai phuwei hadu lai phu sau bat san phu sau na gospel ku Markus kalong ka ba prat khat lai phuwei na kalong khandai du khat lai phuwei na kalong sipau du khat lai phu ar hadu lai phu sau na kalong khat sau khat khandai khat pra ar phunyau hadu lai phau sau phu ar bat sau phu khandai na gospel kat kum Lukas kalong khandai khat ar phu ar bat sau phu sau na kalong khat wei khat lai phau na kalong khat ar khat san phau na kalong khat nyau khat ar phu san na kalong ar phu ar khat khat san ar phu wei ar phu ar lai phu sau bat lai phu nyau na gospel kat kum Yohanes kalong ka ba ar khat khandai kalong lai khat khat sau na kalong sipau khat khat wei khat san khat nyau hadu khat pra na kalong khat ar khat lai phu ar hadu lai phu sau na kalong khat lai khat pra hadu ar phu wei na kalong khat sau khat khat khandai na kalong khat san khat lai na kalong khan riu khat ar pho bat na kalong khat pra ka khat ka ba khat wei pat ka tu ka bangi lai hang tu ya ki wei pat ki khat bible te ke ek ba ni dei ban pule ya kini khnang ba ngindup la ban sutu ya ke ke balong shisha pat ke bom long shisha ha phangu jisu ting pun kut da ka we ka jing kren le ni ka jing tho jong we u theologian u start theology u ba kerteng u Matthias Prem u start theology catholic la tho kum ne la ban kren cha phang u grace da ka ba pendon kam ya ki jing long blay bat ki jing long brew wat lakini arteli ki jing long ki ya khlat da ki jing pher ka ba klem pun ngala ban ong ba u kris u tip lut ya ki ek e baro kum u blay henrei ru ba tip lut ya ki ek e baro kum u brew ngala ban ong ba u blay u thia ha ka jin thia pen thia khlung len ha sing oi kata ha ka jing long brew bat ba u blay u yap ha ka ding phana Matthias Prem ula ong ya kane ti kemen ko para kum tu phang kane ke jinglong blay bet ke jinglong brew jong jisu ti ya sam ya kini ki video se ki parlok bat ki hirman ki para knang ba ki weiru ki la ban tip ya kane ya ke badon sisha ha ka bible ke ba jisu ula le sisha ula im sisha ula pen pau sisha kumno jadi berwat ia kajing sisa maka jing sisa kan sapelai lut jangi pat kajing sisa kedai kata kaba uji sur uwan ban saki ublei ulang ubah sisa bat ublei udan ha ukris udai ublei pat udai ubreu arteli kijinglong ha uwei ujinglong arteli kijinglong ha uwei ujinglong long thik kumbai ong iwei plus iwei long iwei kaba phla ti kemen kepara kulis ibu ni kapor jong pi ublei undar engkat bat pi kejing suk ke jong u kejing it ke jong u pat kejing map e ke jong u kan long ya pi iwei pe iwei